Ukaitor bapau hakjela ubala arwairu hakikat tu kat ni ki film kasi bakentup ya ke film Jeff Ahor bat kiwei badru ki jingruai bala penmi hi nang tau bolong ru uwei nagi samlarang ba batrang ban kintiu ya ki jong lajong da ka ba sengkam sengjam ubadi trai ru ya ka online 10 service center ka badan ha pentorba u nonghikai music skills development bat ubajule ru ya ki citizens service babonjaj nang ta gajingno senyang haki umlang salang khamtam syagi beduk besuk daki kam syakri menta ka kenti ulami syakmat banyakun ya ka Jingjied ya ki nang thawan syaka Khas Hills Autonomous District Council arajar opsan na ka seng riulum ka bela slam ha gejla ka HSPDP na ka maukar pentorum khra konstituensi uba Juban lang live praslam ka kerta udi ukhon jingkong Krisidian Karbikhiu bat bakmel raji ki bala khlat no nagani ke slaperthei bat ki basyong basa ha pentor ba blok 2 ha ka dei ba ka kredan jingpuli uba Jubanlang Karbikhiu wala pendep ya ka BA Economics and PG in Cultural and Creative Studies udeiru ubla e no ya ka kam sarkar da ka jingthmu ban sengkam bat ban plilat lem ya ki wei ha ba ya kren bat u halor kanongrim ba umi ula ethu ba hakmat du kadai banyarap kentiu ya ki para samla khamdam ban Shngain ya gijing im jengki ban yakun ya gijing sniu ba jelai haki amlang salang khamtam yu drugs nangta ban klan ya ki an snong ki an ya da mariang nangta ki an khut ya ki snong ki thau ban ne ya ka khasi social custom of lineage act khandai spa khandai punyo ban bot ya ki ke ba ki men barim ki labo nang ta ban klan ya ka an telakam ya ki brio ki banabar bawan khai pateng ha kejela jing angut ka ba hakmat du ka jonga naga banta kani ka kam ka pakraw ka jong pa habang ami siya kani ka MDC election kalong bangan klan ya ki an shnong ki ban telakam ya ki jing sniu ba bunjan kam tam e ki jing sniu ki ba pen bernya ba ki ba pen shobie ba ki ba pen ngom ba kam tam e ka ba shim ru ya ka men sin ki ba bun ki kun samla ki jongi hai ki shnong ki jongi bar haki kapsar ba ru shi nong gandong lengba ki jingling ki pasni bu jongki ha kabala jalai shipun ki jingdi ben sao ko penyam ki men singi ko kodor ki kun samna ki jongi kata ka diga we ka thong ko kong ka ba an kalong bangami ru shikmat na kamanta ka jing khut ki jing suban jong ki shnong ki thau ki jongi ha ba lengba ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act arjar apau nila ban yatrin ka shnong ba ki dor ba shnong tai benta ba pher ban Janai ki an ban te lakam ya ka jing panchkhlia ya ka mai mariang ka jongi ha ki ba bun jan ki ba bun kom nam ta de ki daw lu ki ba panlong inga ba mi shakmat ha ni ka MDC election kalong na ka banta bangan penne ya ka ni ka Khasi Social Custom of Lineage Act khaknes pa ani pinyo ha ka ba mangi khasi ni bot ya ka ai ka ba umen barem ulai kai ba la pensiat hadu kalong nenta hadu ki khun samla hadu ki long shua ki jongi ki baralet no ru ki ne eka e ki ba u tamen handai ba u men barim u la ai pateng haga jet pendrio ba ki jongi ngayeng ru haga ngayeng ngami ru shagani ga MDC election na ka bata ka daw ba jong ka jet pendrio haga bai dei banyadai ki cloud bata ki jongi lengba ka United Khasi Jingjied Hills Autonomous District Management and Control of Forest Act 1958 bat khaknes pa pendrio phong nagamanta bangin penlong ye kita ki cloud betap ki jongi ki belong eco friendly hakar kom penengam ka jongi ya kita ki cloud betap ki badon saudong saukun jongi namar ka jingma ka besar khain ka apru ye ka jala jongi na ka jing pom pathar ki ding ki sit ba kham tam me ka discrimination kata ka jing penchat pathar ka jongi ya ki cloud ki betap kalong ka ba jele du kata katang namar ka jing dawa juga pohi Janai balilong eco-friendly bakamariang. Ngiron kam banora iki an kibante la kam yagata ka jipinjot ya kami mariang ka jungi. Kumjuru ngayang ngani po nga yang ngani ga MDC election na kamta ka daw ba jong ka jet benri ko jungi ka ba ngipet syakata ka trading affair laning yung yagata ka United Khasi Jingjied Hills District Trading by Non-Tribals Regulation 1954. Haga ba nginte la kam yakita ki jingwan Kenrei kita ki bar shnong ki bar jala ban sengkam sengjam hapo ka jala ga jungi
namar kani kala dei kawe ka daw ba ka papelong iki samla ki jungi bandu iki kam ki jam bandu ya ka sengkam sengjam namar hagi babun ki kep ngila sha yurat hag khayi ka pateng ka ba hadu ka ni ka khalimat ka bamta pinyu i ka jing kerdu kam ka kerdu jam kumban Juban ram ngai radi hadin bangai i ka kam sarkar bat bangalami shakmat ru ka MLA election da kamanta ka daw ba chuki khun samla kumbang la sha an interview ha ki babun ki media tu report kumju ha ni report ngawan nam ta ka ju kanong rim ban kentiu ya ka yo kam ka yo jam di khun samla lengpa ka cingram ki ba kat bangala pandang la long tau MDC bangala ban penmi ya ki khun samla shakmat ban ai ban makiru ken long kita kinong elam hakari ba chat pendu jungi kam tam haka sengkam sengjam bat ngira kami lentiru ba ka jing start jungka mentang bat ka jing start jungka teknologi ka jing start ki khun samla kan long ru ka jing plinat lenti ki hagi babur ki liang jungka khai ka pateng bat kumbang hitep ru bang nga ngan yakun na ka maukhar penton ra consensi ka balong ru ka jaka ka ba ki khat ya ka japing bat ka donut jung ka jet penriu bat kumta ru nam ta ka daw ba jung ka jet penriu sa chisin nan yeng ru panyadai khando ka siap jung ka jet penriu ka jungi jung ka priu hanyu trap hapo kani ka Khasi Hills Autonomous District Council ka banga larangan poi shak thong ngala ban le shibun ki ba phatam na kam ta ka rib ka jet penriu ka jungi ta gi de gi daw ba ki ba ngala ban jer ki yam ta hagani ka khulman handai andang la poi shakati ka district council nganang yamir bat nang yathir bat ki riu start ki badan saudong keleng jong ka priu hanyu trap jungi klemda menran khmat klemda kandan dien ya kata ka jing start ka jong kita ki we ki riu start prakhat dan ki temen kirang ba hadu ki riu start ki badan hapo ka pri ki jongi ngin yemir jemut ban yather nagam ta ka bhagam ya chungkari ba ka jai riu ka jongi Habakli ke ebo kwa wan pen Janai ha district council ula jubab wadan kam ban pen bet no ya ka building bylaws ni ka anch na ying ka ba ki Paidbah kim shai hadu menta nang ta ka yadi yethit bat ki ki bun ki bangin ham pen Janai hapo ka district council ladangi kren nadu ka building bylaws ru kuma pi menta hapo ka ni ka jali jong ka ni ka building bylaws ru ni iba bun ki dan ki jing ut ki jing nang na ki trai jagan ni ki trai yeng ki bamut penthau ki yeng ki sem ki jong ki batang sian ru ki dan ki priu ki lawan changa ki ba ong ba yang ni mi chakmat na ka menta ka ni ka kam ka jong pi na ka menta ban prasha ye kita ki jing tu na har kum tri kam ti hen rei namar pak session jong ka district council dang sian ru lapan sha yang tu ba UEM ba in charge ka tu ka ye ka department umut ban re-examine biang ye kita ki baro ban ngakmi lenti ba ka ki board ki bahanor ki lali ka barengkam tenang nor kata pade kilang bon ki bentar ki ba ngiha ban pha la dangi ong ye ka tradings by ye ka di ka thiet ngira non kam shibun ban le na ka ta taru kham tam e ka bai dei bangin regulate ye kita ki an ban wan ra ite ki an ki ban te la kam ye ka ta ka jing ken re jong ki nong wei ha ka ban ken bat ye ka yo ka hat ka ba la ban long trai ru khasi jong yu ten la long kata pade ru kedang dan sa ki benta ki ba ngatmu ban wan ra na ka benta ka bha ka me kham tam e jong ki pateng ki ban senang wan Halor ke seng HSPDP ula jubab ba house nam arhajar arpulai ula yakun ya ke MLA election kum kertong shimet bat mendapat kum kertong riulom ban yada ya ke jaj riu kham tam ke constituency ke bau shong sa ke de ke jaka ke ba ya shong kle bat kumjuru ke burom ya kinang ilam barim ke parti HSPDP ke bayang na benta ke jaj riu kum play i nga ka snem arhajar arpulai ngami haga tu ka MLA election na ka 14 pinton pra constituency kum independent candidate nam ta ka daw ba jong ki khun samlan ban yarap yaki hage babun ki bentang ka jing thu ka jonga ha khatu por ka long bet ba la dang poi shen thong nan yo pan le e na ka benta kari ba jai pan riu ko jongi kham tam e na ka benta ki khun samla jong jai pan riu ko jongi henrei namar bobli umshim na thok shun yang ha thu por bangan poi shaka thong kani ka ganti ka benta pat ka pan long yang ha bangan pai khmat shaka seng HSPDP kabalong kaseng riulo kabal rim tam hagani kan cela ka jungi bat kham tam e habanga ji ni ka party kalong namar ban pensiong nia ban pensiong nongrim ya ki nongrim jung party kita kalong ban yada ban penne ban pha
ki baladon lepa hapok kam jala ka jongi bat kham tam hapok kam district council ka jongi nama kata kadau kala pelong yang abangan jit ikan ika parti HSPDP but nasu ban ai kublai ye kinong ilam ke jongka ba hadin bakila scrutinize ba ye application ke jonga kila ibet yang aban ai ke tiket na ka HSPDP hapok kam 18 mau khat penton pra constituency bat kham tam let's say number QE bang ngalong tau samlarang ba uba don chai kata ka mensim bantrei na ta gari ba japan riu kham tam ban kentiu ki khun samla ki balong kita ki paya ki baskem jong kari ba japan riu ke jongi Haba kentui ki Paidbah ulong baki beriu jengi ki dai ki Bastad bat ki Janai di yano Jingjied ka syong hakarai Bastad jong Paidbah namar kumu samlarang ba ula sengau dei ban mi shikmat ban shimlem ya kelingkor ban penbha ya ki imlang salang bat ke japan riu namar lada om sedang menta lanopat bat kat kum kapor la don kam ya ki samlarang ba ki ba syai ke jingba jumperkhat ki ba thmu ya ke babha balong kinong ilam baru la kerpat ri Paidbah baro banyami renti ban pendep ya la ka kamram kum kinong song ban thep ya ki vote chaki bunsin ha ka jingele shedan unong job bat shedan ki nongram namar bangidan riwot umanu ban poisa ka thong ginom la ban tepe kata henry daringi kren pre na kata ka aga ground reality kalong ba habangi jit yu no brio ni kwa ban jit yu brio bapang ubrio batrei na kamenta ka ba kami chung ki imlang ka salang nganom jit ka tangi ta ki kam ki bangalale le si ki Paidbah chung ka constituency chung ka mau khat penton pra constituency pilai i shibuli ki kam ki bapha ki bangalala ban le hoi ngam pat long tong MDC ngam pat long tong MLA chung ka constituency ka jongi ka ba i ka jongi andre ngala ban ong ka wei ba ki khun samla bat kinong chung chung ka constituency ka jongi hi kinong bishar ki bakraw na kamenta ka ni ka MDC election but ngangit scam ba ka Jingjied ka jongpi ka te ka Jingjied ka Janai ka bau play unda pen sngau pat unda pasiau pat mensi bu khu jong play ru unda pasiau ha ka donwot ka jongpi ba pinla ban jit ya kita ki priu ki ban long shi ja ka jiman toy ya ka emlang ka salang bat kham tam ban wan ra ya ki bapun ki jiman toy na ka menta ka emlang ka salang hapo ka mo khat penton pra constituency ha ka ni ka MDC election ha ka ni ka pon ngan bu ka appeal shaki pat nong shinong jongka khat pra mo khat penton pra constituency ba ngin mi renti ka apoi torek u panai rempang ajar pesan na ka benta bangin jit ya kita kinom ikaman shaka Khasi Hills Autonomous District Council ajar pesan bat mengakwa ru baka Jingjied ka jongpi kanlong ka Jingjied ka Janai ka ba phi pilapusan ba bat kham tam ba wat mai lan ba kimi pat ki bor jongka jingdum kin yo ban thiet ya kita ki vote ki ba kodor ki jongpi namar ba ka wei ka vote ka jongpi kala ban rai ya kala wei jong ka pateng ka ban riu ka ban nangwan hadin jungi ti kentang i wai na ka liang jungai ba Juban lang ka pikhiu na ai ka jingkhulei sem thamai go bhai phi bat ka jingkit bok riang ya ka constituency ka jongi bat yo Paidbah jongi bat kham tam ru ya ka ri ba ka tet riu ba i ka jonga khulei sia jar ngo